Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ha ka sien kaba ar ka Khasi Students Union, ha ka 30 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, ka la plie paidbah biang ïa u motdor ba shirynïeng jong u khlawait na Ri Lum Jaiñtia, u Woh Kiang Nangbah, u motdor katba u dang wiat ïa ka ryntieh bad u khnam, uba thew sha ka phang mihngi ryngkat ka kieng lang ïa ka waitlam shadien ka met jong u, ïa uba la pynïeng ha kajuh ka jaka kaba don hajan ka office jong ka tnat PWD bad pyrshah ka Civil Hospital Shillong. Ïa u motdor uba rim jong u Woh Kiang Nangbah uba bat ïa ka waitlam ha kti, la plie paidbah nyngkong ha ka 30 tarik u Nohprah jong u snem 2014 da u Chief Executive Member barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Adelbert Nongrum. Mynta ka kynti pat la plie paidbah ïa une u motdor ba la pynwandur thymmai da ka jingshad jop thma, ha kaba la sakhi lang ruh da ki nongïalam barim bad ki bamynta jong ka Khasi Students Union, kumjuh na ka Women's Wing jong ka Seiñ Jaiñtia, ki dkhot bad ki nongïalam ka KSU na ki circle bad ki unit bapher bapher bad kiwei kiwei. Shuwa ban khot ïa i President jong ka KSU ha u snem 1979. Ka rat heini por dap dei sngewkmen ba khro ka rat. Ïa baroh kiba em heini ki u pynlait. Dei por ba kynsan ïa ki ka rat. Ïa u em lang chirup ki. Ba kini ki seng ki u pher u pher ka rat. Chirup chilang wa kini Women's Wing ka rat. Chirup wa kini ka dorbar chnong wa thapu. Dei mynsiem ba sngewkhia, dei mynsiem ba diaw. Wa ba kynmaw ïa ki tympang. Ïa i kam ba khro ïong me. Ba hun me u riap. Dei bynta ka ri. Ïa dam ka pateng kane a ka rat. Ïom wi ha ri wi wi ka rat. U khon chynrang ka ri. U man sket u te u dak chynrang. U i ïa jingim ïong u le kynrat. U ïa ñi le dei bynta ka ri. A ka rat ka ri ïong ñiaw trep ñiaw skum heini por ka rat. Man ka u kylluh ka rat. Im ka pyrdi u khmi. U bym ïoh song suk ïoh song saiñ ka rat. Wa bun ka rat ïong mynder u sep sngi. Wa chong wa sah. Hani hapoh u trep ïong u khon Hynñiawtrep Hynñiewskum. Ka rat, u seng ki u pher u pher ïaleh pyrshah ki u ïing ïatylli ka rat. U ïoh u ïada u ïaker, u man ka shongsuk ka shongsaiñ, u man kata ka ri, ka muluk ka tre snam ka tre ri, i doh i tyrsim ïong i ka rat, mih kha ïing ine ni. Te me ka rat, u pynneh u pynsah me ka rat, u i mi bor i mynsiem, i jabieng siar jabieng rupa, u man kita kiba eh ka swait ka kdung, ka tyrpha ka tyrpeng, u ïing u ïaleh pyrshah ka rat, u i mi ki dei bor chait bor khiah i wa srot tam ka rat, i wa ïing u biang hei chait hei khiah, i wa ïing ki ka rat, u nang tur ha ka luti ka chakhmat ka rat, khnang wa ka ri ka ri ka ïong i ka rat, ka ri Hynñiawtrep Hynñiewskum, ïoh man ka ri ka shongsuk ka shongsaiñ ka rat, ïa chaduk ka rat, mi wow da wow ker wow peit wow ïoh, ïa wan u wan u pakhet u pylin, u ang wa hip ka rat, ïa ka u te to thap ti mun to thap ti diang mi, ïoh man ka ri ka rat ka u phuh ka u phiñ, ka pateng ka rat ka u da wan, ïoh man ka ri ka u shongsuk ka u shongsaiñ, u man sket ka kata ka ri, ka u mi u da buh risu saiñ mi, da u long chwa u man chwa, te pynha mi ka rat hani, ha briew Hynñiawtrep Hynñiewskum, te khnang wa ka rat kani ka ri, ïoh man sket ka kata ka ri ka u ïoh suk, ka u ïoh tynnat, ka u dap ka rat, da kita ki Hynñiawtrep Hynñiewskum, mhom ka rat u kyllep u sdep, u wer ite ïong Hynñiawtrep Hynñiewskum, u wah te u lok u lapen u dum ka rat, me u ka rat u ka tai u kam ïoh te a ka rat. Ïeng te ïar a ka rat dei bor ïong me ne wom ïoh u ïoh, te kyrsu te kyntu, te kyrong te kyrah ma ka rat. Dei i wan i wan u wi pa u wi khon ka ri Hynñiawtrep Hynñiewskum, u man sket u te dap chynrang ka rat, u ïeng ïaleh ne bynta ka ri. Ha sngap ko khun samla shi kyntien ngan thuh ngan tang. Shaphang kaba la jia ban sah nang ki khana tang. Khlawait ka ri shisha u nongthaw la seh kyrpang. Na ki kher ki mer ka ri, sawdong ka myntdu myntang. U kiang nang ba ki ong u samla ba don burom, ba don ka sap ka phong ba im ha niam ha rukom. Samla tip briew tip Blei, uba tip la kur la kha. U pan ka hukum Blei, la ka ri ba un ïada. O, kiang nang ba, kiang nang ba u rang ïada. Haba sorkar nongwei ka la khreh ka pynap shrip. Thombor lehbor jyndei sharak rit ka ri ki lep. U kiang mardor u mih, u ïawer u ïakyrsiew. Man i la ka u kri ban ïada la jaitbynriew. Para khynroo ka ri hei ïa chem chirup hei tai. U khut maya ïa phi hei madiah wa kmai ïong Blai. Neibhah i por da man u ïoh khyrniat ïong bru. Hangtei ki tuk ki man ïeng rangbah hei khon khynroo. Harud wei sien tuk siar thiah lyngngai madan kmai Blai. Hangta ki dap shlei miar rang da jied ki rang kynsai. U kiang u suh khongpong jlang u ngam ha wei kyntang. Kyndit wan i shajrong pat shi kham u phlang letang. Hei hei khon ka bei Pnar nga la ïoh ka jutang Blei. La buit la bor ngin ksar ban beh thong ïa u nongwei. Rah la ka wait ka sti ïa ngin mih ban ïeng ïaleh. Lu khnam la ka rynti sharud nong nongshun ngin beh. O, kiang nang ba, kiang nang ba u rang ïaleh. Ka ju ban lak blak hei da lei lei ym bit ban duh. Ki riew ïaleh ngi dei la ka jingim ngin khynduh. Ban im ka jaitbynriew na ki tyrsim ka long mraw. To ngin pyneh larngiew ba kan ïeng rasong ka daw. Kyntien khatduh ngan ong hei to sngew ko khun ka ri. Haba jingïap kan rong ha sngit tyllai phasi. Lada ka khmat jong nga te kan phai shaphang mihngi. To pynïeng ka lama ka jingjop ka ri jong ngi. O kiang nang ba, kiang nang ba ka ri jong ngi. Ko khun to kynmaw ngong ba ngin ïeit ka ri la jong. Khun dap shynrang i mei o ki briew ïa phi kin ong. Jingshngaiñ ka ïing ka sem ha la ka rympei phi long. O katno kin khun ïa phi ba kan ri kan sngew sarong. Phi don la ka bynta ba la buh ba la ai bha. Naduh mynba la kha ka lama ka ri ban rah. O balei phin shu ai briew nam jong phi kam dei ban jah. Wat shu hun ka shong kli kti ba burom jong phi kan sah. Kumba ong ba u thek ha u snem 1947, ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka ïoh la ka jong ka jinglaitluid bad ka ri India ruh ha kata ka por ka ïoh ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki dohlieh. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki dohlieh. Hynrei naduh ba ngi ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka jingsynshar ki dohlieh, ngi ngat pat sa ka jingsynshar donbor jong ki dohïong. Balei nga ong shah synshar donbor? Khamtam ha kane ka por, khamtam ha kane ka khyllipmat ba ka jingthmu jong ka sorkar India ka long kaba ma bad kaba sniew haduh katta katta. Pyrshah ïa ngi kum ka jaitbynriew bad pyrshah ïa ki jaitbynriew rit paid ha ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei. Ka history kam bakla haba ka batai ba ka jaitbynriew jong ngi ynda ka la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki phareng lane ki dohlieh, ka sorkar India ka kwah ban khot lang ïa ka ri Hynñiewtrep baroh kawei ban hap hapoh ka ri India. Ka khot ïa ki syiem ban ïakren. Bad ki syiem ki ong ngim lah ban rai ma ngi kumto kumto, hynrei hap ban khot da ka dorbar bah jong u paidbah ban ïarai, la ngin don sha India ne ngin don, ngin ïa pyrkhat da kumwei. Bad ki la ïasoi ruh kumba ngi tip baroh ïa kata ka standstill agreement kaba ai por ïa ki syiem Khasi haduh 2 snem ba kin ai ka rai sha ka sorkar India. Hynrei tang hapoh 2 bnai la ïasoi ïa kata ka standstill agreement, ka sorkar India kam la ap shuh ba ka la shet shukor ïa kata ka jingïasoi, ba ka la phah da ki sipai shangne shapoh ka bri Hynñiewtrep ban pynap ïa ki syiem, ban phah soi jubor ïa ki ïa kata ka instrument of accession, ïa kata ka dulir kaban pynlong ba ka bri Hynñiewtrep jong ngi baroh kawei kan ïasoh bad ka ri India. Kane dei ka jingshah thombor ka jong ngi ha ki sorkar dohïong naduh ba ngi ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Ba dei halor kane ba ka bri Hynñiewtrep baroh kawei, ki samla na kawei ka por sha kawei pat ki hap ban ïamih ban ïaleh ban ïada ïa ka jinglong kyrpang na ka jinglong rit paid ka jong ngi, na ka jingthmu jong sorkar India ba bun jait ban pynlong ïa ngi kum ki rit paid ha la ka jong ka ri. Naduh ba ngi la ïoh ïa kata ka jinglaitluid, ki jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat ki la mih. Naduh ka jingïaleh ban ïoh la ka jong ka jylla, naduh ka jingïaleh ban pynthikna ba ngi ki dang long ki trai ri trai muluk hangne hapoh ka bri Hynñiewtrep ha ki snem 1979. Ha ki snem 1987 hap don ki jingïamih ki jingïaleh ban pynthikna ba ngi dang long trai ha la khyndew ka shyiap. Ha ki snem 1990 ter ter hap mih ki jingïaleh jong ki paidbah jong ka bri Hynñiewtrep ban pynthikna ba ka bri Hynñiewtrep bad ka jaitbynriew jong ngi ka dang long trai ha la khyndew ka shyiap, ka dang long trai ha la ka jong ka ri, bad ngim pat long ki rit paid ha la ka jong ka ri. Lada ngi ïakren ïa ka jinglaitluid kum ka jaitbynriew, haei ngi la laitluid? Lada hap mih ki jingïaleh paidbah na kawei ka por sha kawei pat. Bad ka sorkar India, aïu ka la leh ha kito ki por? Lada ka kheiñ ïa ngi ba ngi dei kita ki nong India, aïu ka la leh ban ïada ïa ngi? Lada ngi peit ïa u khappud jong ka thaiñ India shatai shapoh sepngi, ka jingker kaba shyrkhei haduh katta katta ïa ka khappud bad ka Pakistan. Lada ngi ïakheiñ ïa ka jingker u khappud shane shapoh mihngi bad ka Bangladesh, ki paidbah na Bangladesh ki rung kat kat ba mon haduh ba ka jylla Tripura ka la long ka jylla ba ki trai ri trai muluk ki la kylla ki rit paid. Ka jylla Assam mynta ka don hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingïakhih, namar balei? Ba ki trai ri trai muluk ki la sngewthuh, lada kim ïeng paidbah ban ïaleh kin sa long ki rit paid ha la ka jong ka ri. Hynrei ha kine ki taïew ba la dep ki la mih ban pynpaw ïa kata ka jingsngew ka jong ki, ban pynpaw ïa kata ka jingïaleh ka jong ki pyrshah ïa ka sorkar India ba ngi kum ka jaitbynriew ngin ym lah ban pdiang lano lano ruh ïa ki aiñ kiba thmu ban pynduh pyndam, ban pynkylla rit paid ïa ngi ha la ka jong ka ri. U Woh Kiang Nangbah u mih ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng ne ka sorkar jong ki dohlieh, ba ki bun bah ki kam ba ki thmu ban pynduh pyndam ïa ka rukom leh niam leh rukom, ban lum ki khajna, ban khrong ki khajna na ki paidbah ha kito ki por. U Woh Kiang Nangbah u ai mynsiem haduh katta katta ïa ngi ba ka jingïaleh jong u la jop. Bad ma u dei tang u riew paidbah kum ma nga kum ma phi, um wan na kano kano ka longïing jong ki syiem lane kiba khraw kiba tri. Bad ka dei halor kane ba ngi kum ki paidbah ruh ngi ïoh mynsiem haduh katta katta na u Woh Kiang Nangbah. Lada u Woh Kiang Nangbah u lah ban mih ban ïaleh bad ban aiti la ka jong ka jingim, balei ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ki dei ki jaitbynriew kaba ka snam jong u Syiem Tirot Sing, ka snam jong u Kiang Nangbah ka tuid ha ngi iwei pa iwei, balei ngi ruh ngim lah ban mih ban ïaleh ban pynthikna ba ki longdien ki mandien jong ngi kin don kata ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei ba don ka jingkyrmen. Te ha kane ka por nga sngew ba kum kane ka khyllipmat ba mynta ba ka sorkar India ka khlem sngap ïa ka jingud ka jingnam jong ki paidbah trai ri trai muluk jong ka thaiñ shatei lam mihngi. Phin kynmaw mynta u juh hi u snem, naduh u bnai Kyllalyngkot jong mynta u snem bad kumjuh ha u bnai Rymphang, ka la don ka jingïakhih pyrshah ïa ka sorkar India ban thmu wanrah ïa kata ka aiñ, ïa kata ka bill ba ngi tip baroh khoit kata ka Citizenship Amendment Bill. Ka sorkar India da ka jingïaleh, ka jingïakhih ha kito ki por ka khlem lah shuh ban wanrah. Hynrei mynta, mynne sa shisien pat ka la wanrah biang ïa kata ka aiñ ba ka la pynkylla aiñ ïa ka. Mynne 11 tarik jong u Nohprah 2019. Ban ïa tip baroh ïa kane ka aiñ, kaei kaban jia ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid. Ka sorkar India ha ka 30 tarik jong u Naiwieng ka la khot ïa bun bah ki jylla sha ka thaiñ shatei lam mihngi ban ïakynduh bad u Home Minister hangtei hapoh Delhi. Bad ngi kum na ka liang ka NESO ryngkat bad ka KSU, General Secretary jong ka KSU, ngi la ïakynduh ïa u Home Minister ha katu ka sngi. Bad na ka liang ka sorkar India kumno ka ong? Ka ong, peit, kane ka aiñ kan ym treikam ha ki jylla ba don kata ka Inner Line Permit, kaba mut ka Nagaland, ka Arunachal Pradesh, ka Mizoram bad kumjuh ruh mynta ïa ka Manipur. Kane ka aiñ kan ym pyntreikam ha ki jaka ba don kata ka khyrnit ba hynriew, kane kata ka Sixth Schedule, kum ki jaka hapoh Meghalaya, hapoh Tripura, ha Assam, lai tylli ki district jong ka Assam, ka Dima Hasao, ka Karbi Anglong bad ka Bodo Territorial Council, kane ka aiñ kan ym treikam. Hynrei ka jingthmu jong sorkar India ka ong ym dei ban sheptieng ba kine ki aiñ ym treikam ha kine ki jaka, dei tang ka jingthmu ka jong ka ban phiah ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid ha ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei. Kata dei ka jingthmu jong sorkar India, ka la phiah ïa ngi mynshuwa ha kiba bun ki liang. Ka sorkar phareng ka la phiah ïa ngi ha kiba bun ki liang. Mynta ka sorkar India dei phew snem ka la phiah ïa ngi. Bad mynne haba ka ïohi ba ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei ka ïatylli, ka la wanrah ïa kine ki kyndon ban phiah ïa ngi kum ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei. Hynrei na ka liang jong ngi la ong Hooid, ngi donkam ïa ki jingïada namar ngi dei ki rit paid. Hynrei ha kajuh ka por ruh ngin ym lah ban shah ba ka thaiñ Shatei Lam Mihngi hi baroh kawei kan shah phiah na kawei ka por sha kawei pat. Kum ka jaitbynriew rit paid jong ka thaiñ Shatei Lam Mihngi hap ban ïeng tylli kawei ban ïaleh pyrshah ïa kane ka aiñ, ka aiñ Act Jakor ba ka sorkar India ka thmu ban wanrah ha ngi suki pa suki khlem ka jingsngewthuh jong ngi. Ha kawei ka sngi ynda ngi la peit kyndit bynriew ngi ba ka ri la jong la dap da ki poiwir, ki lyngkien, ki briew ba nabar suda ba la dap ïa ka ri jong ngi. Ba ka jingthmu jong sorkar India ban wanrah ïa ka jingïapait ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka niam, kane ka la sdang suk thied. Nga la ïohi ïa ki por la sdang mih ki jingthoh bapher bapher. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew hap ban kheiñ ba nyngkong nga dei sha u Khasi, hadien nga sa dei u jait niam aïu aïu katba ngi don hangne pyrthei. Hynrei kaba nyngkong ka long ba ngi nyngkong ngi dei sha u Khasi. Lada ngi la ailad ba ka niam kan long sha ha khmat ba kan pynpait ïa ngi kum ka jaitbynriew, hangta don u dak jingkylli, u dak mynsaw ba ma haduh katta katta ïa ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kam dei ba KSU ka rakhe ïa kane ka sngi. Hynrei nga ngeit ba uwei pa uwei u dkhot jong jaitbynriew un kubur ba mynta ka sngi ka dei jingpyrto jong ngi kum jaitbynriew ïa ki mat ti ba radbah jong u Bohkiang Nongbah. Nga ngeit skhem ka jingkut jong une u samla rangbah jong ka jaitbynriew u Trai Phasi kam dei ka jingpyndem. Hynrei ka dei ka dak ka shin ka ai bai mynsiem ïa ka pateng ba mynta ruh ba ngin nang lah ban ïaleh ïa shibun bah ki kam kiba dei dur bad ki imlang sahlang, khamtam ïa kino kino ki bor ïa pyrshang ban pynjot pynpra ïa ka ri bad ka jaitbynriew ruh kawei. Ko ki para ri ki para dkhot, sa tang khyndiat sngi, nga lah ban ong sa tang shi sngi ngin sa kynjoh ïa uwei pat u snem ba thymmai. Hynrei lada ngi kyrtiang dien ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ka dang shah tynjuh ha bun bah ki liang. Lada ngi kren ïa jinglong jingman bad lada ngi la kynjoh ïa 47 tylli ki snem ba ka la ïoh la ka jong ka jylla, hynrei ngim dei ban klet ko ki para ri ba haduh mynta ngim shym la don ïa u pud u sam ba pura. Ngi la pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar jylla ba ka dei ban shim khia halor kane ka mat. Ka jubab ba ngi ïoh ka long ka jingshah thombor, ka jingshah pynïap, ka jingshah phlei snam ki para ri ki para dkhot ha ki bynta khappud bapher bapher. Nga sngew ban ong ka dei khyllipmat ba ka ïa ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew u hap ban shim la ka jong ka jong jingkitkhlieh. Namar nga sngewthuh shai lada ngi iwei pa iwei ngi don la ka jong jingkitkhlieh, nga tharai ka jaitbynriew kan ïeng bad ka jaitbynriew kan im na kawei ka pateng sha kawei pat ka pateng. Ka dei pat ha ki lyngkor jong ki khun samla, lyngba ka jingpyrsad mynsiem jong ki longkmie, lyngba ka jingai buit ai bor jong ki rangbah, ïa ngi lah ban ïeng sha madan thma hapdeng jingïakhun ba bun rukom. Phi dang kynmaw da khyndiat sngi, khyndiat taïew ba ka sorkar jylla ka la pass ïa kata ka resolution bad ka la phah sha nongbah Delhi bad ki la mynjur kita ki 60 ngut ban dawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei nga kwah ban kren shai phi iwei pa iwei ki dkhot jong ka seng, kumjuh ruh ki dkhot jong ka jaitbynriew. Kam dei ka jingkmen ba ki la pass ïa ka resolution, hynrei ka dei tang ka sienjam ka jingpynphah jong sorkar jylla ïa kata ka jingdawa pyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei naduh kato ka sngi ka janmiet jong ka 19 tarik ngi la kren da kaba shai bad kata ka long ka jingïakhun, ka jingïaleh, ka jingdawa kam dei ban shongthait nangne sha khmat. Hadien jong ka 19 tarik ruh nang leit ha bun ki shnong ki thaw, nang leit sha Sohiong, nang leit sha Tyrsad ban kren ïa kajuh ka mat. Bad nangne sha khmat kane ka khyllipmat nga sngew ban ong tang shu mih u snem thymmai na ka liang jong KSU ryngkat bad ki seng bhalang ba ju don ha syndah jong ka seng, ngin ïaid sha khmat ka jingïakhih jong ngi haduh ngin urlong. Namar ngi hap ban sngewthuh shai kane ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit kam dei ban sngewthuh thymmai ba 2015. Ngi dei ban tip ko ki para ri kane ka dei jingdawa kaba la shong bad ka la mih la kha naduh ki snem 1987 ter ter. Hynrei na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, kiba u paidbah jong ka jaitbynriew, u paidbah jong ka jylla u la pynkup ïa ka muhur kaba sngewsih ka long jynjar ban ïohi ki aiñ kanun ban ïada ka jaitbynriew skhem ban ban ki shuki bad kumne bad kumtai. Ngi im haba kum kata ka synshar khadar bad nga sngew ban ong ka dei pat ha ki sangti, ha ki tyrpeng jong ki dkhot jaitbynriew ban rai ban pyrkhat kaei kaban ngi dei ban leh nangne shakhmat. Namar nga shim ba ka jingkhot ka sorkar jylla ïa ka dorbar kyrpang ban pass kyrpang ïa kata ka resolution ka dei ka jingmih jong ka sur, ka sur jong u paidbah na kylleng sawdong jong Bri Hynñiewtrep, kynthup ruh nangtei na poh Ri Lum Garo. Nga ngeit haba kata kajuh ka sur kan ïai klang nangne shakhmat, tad ba haduh ka sorkar India kan kohnguh bad kan sngap ïa kaei ka jingud jingnam jong paidbah jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kiba bun ki dang kylli mynnin ba la ïaid kata ka hamsaia sharum bad shaneng ba ka sorkar India kan ym lah ban ai ïa ka inner line permit hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei nga buh tang kawei ka jingkylli ka long, lada ka sorkar India ka lah ban ai inner line permit ïa ka jylla Manipur, balei kam lah ban ai ka jylla jong ngi? Lada ka sngew bad ka sngap bad ka kheiñ ba ngi dei shi bynta ki dkhot jong kata constitution jong ka ri India, ka sorkar India ka dei ban ai ngi ki aiñ kanun kumba ngi la thmu. Lada kam lah, kata ka paw shai ba ka ri India baroh kawei, kita kiba shong ba synshar hapoh nongbah Delhi, ki kwah ïa ngi ban kylli biang sa shisien pat ïa ki dulir jong ka jaitbynriew baroh kawei, lada ngi ban ïakhun da kano pat ka lynti. Nga ngeit skhem uwei pa uwei dkhot jong ka seng ryngkat ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi hap ban sngewthuh shai kaei ba nang pyrkhat nangne shakhmat. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, lada long ha kano kano ka bynta ruh, lada ngi pyrkhat ïa ka jingshah shitom lyngkhat ka jinglan lade jong ka riewkhraw jong ka jaitbynriew, kynthup naduh Tirot Sing u Kiang Nangbah, ba la kut ha ïing myndi, ba la kut ha tyllai phasi. Hynrei nga kwah ban ong kane pateng mynta, lada ngi kut ha ïing myndi, lada ngi hap ban plie snam ha surok, kam dei ka jingpynrem ne kam dei ka jingpyndem, dei ka dei shi bynta ba ngi ïang triang ban ïakhun ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lah ba ngi shah rem ha ka jingïakhun ba ngi pyndem trong ha kino ki bor ba pyrshang ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. La ïoh ruh ki khubor na sharum bad shaneng naduh mynnin haduh mynne step la don ba phone. Ki don kita kiba kam ïa lade ba kita ki genuine non-tribal ba shong ba sah hangne hapoh ka jylla jong ngi, ki la sdang ban ïasylla da kumne kumtai. Bad la ïoh jingtip ruh ki la don kiba mareh shapoh nongbah Delhi ban ong nai ai inner line permit ïa ka jylla Meghalaya. Ka kyrwoh kaba shai na liang jong ka seng ka long, naduh mynnin nga dep kren, la phi sngewthuh, phi long mawjynthut ïa jingdawa jong ngi, ki aiñ kanun mih syndon na ka jylla baroh kawei, ngim donkam ïa ki. Ka seng kan ym bud dien bad kan ym la ailad da lei lei ïa ki langïong, la ki long na kano kano ka liang ruh. Namar kum ka jaitbynriew ngi im khlem kano kano ki aiñ kanun kiban ïada. Ngi don tang kane kawei ka ri, ngi don tang kawei ka khyndew, ngin ym don pat da kawei pat ka jaka ban khot nongshong shnong ïa ngi. Ngi im hangne bad ngi ïap hangne bad dei kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin pynthikna, ngin ym lah ban aiti ïa ka khyndew ka shyiap, ka synshar khadar sha ki nongwei. Kawei ruh ka mat ba nga kwah ban kren ka long, nga ngeit iwei pa iwei ki dang kynmaw dngong ïa jingpass ïa kawei ka resolution jong ka sorkar jylla. Kata ka long jingangnud jong ka jaitbynriew kaba ka seng ka ju kren ruh na ka por sha ka por ba ka ktien Khasi ka dei ban shah kynthup noh ha ka khyrnit ba phra jong ka constitution jong ka ri India. Kane ruh ka dang sahkut hapoh nongbah Delhi. Hynrei kaei ka kyrwoh kaba nga kwah ban ong sorkar jylla kaba mynta ka long, shim khia ïa ki mat ba la dep pynsngew, pynurlong bad ai jingkheiñ sha u paidbah jong ka jaitbynriew kawei. Lada phim lah ban ai jingkheiñ, nga ngeit iwei pa iwei na ngi hangne ngin shim la ka jong bynta ban pan ka jingkheiñ shisien ka sngi. Ko ki samla, ko ki para ri, para doh para snam, ngan pynkynmaw ba ka seng na ka por sha ka por ka ju pynshlur ban sam ïa ki khusnam sha ki samla pule ba ka long shi bynta. Ba ngi donkam ïa ki samla kiba don ban ïakhun ha madan, ngi donkam ruh ki samla kiban rung ha synshar khadar, kiban rung ha ki kam office bapher bapher, ha kyrdan officer ter ter. Hynrei phi dang ïohi lang ba ki lad pathai khubor, ka jingjia kham sngewsih ka long, la don u rangbah jong ka jaitbynriew jong ngi ba la bit la biang ban shimti ïa ka kam kum Chief Secretary jong sorkar jylla. Hynrei kaba sngewsih ka long, la don pat kita kiba don ha ka bor ban synshar ban pynïaid ka jylla, ki la pynjop pynban, mynne ki la ai ba nyngkong pynban ïa bym dei trai ri trai muluk. Ka kyrwoh kaba shai nga kwah ban kren sha baroh kita ki nongmihkhmat ki dei ki trai ri trai muluk. Pyrkhat arsien, shim biang ka jingpyrkhat ba thymmai. Namar ngim kwah bad ngi angnud ba ki trai ri trai muluk kin shong ka bor ban synshar. Lada phi pyrkhat, lada phi pyrkhat bad phi ailad ïa kiwei pat ki nongwei ki bym dei ki trai ri trai muluk, kiba la bit la biang, la don ïa la jong ka kyrdan ba dei hok ban ïoh, nga sngew ban ong ka dei ka sorkar kaba arsap. Ko ki para ri ki para dkhot, kaei ba ngin jubab ïa ka pateng kaba sa wan, ka shong ka jingkhlaiñ, jingmut jingpyrkhat jong ngi iwei pa iwei. Kyrpang ïa phi kum ki dkhot, kyrpang ïa phi kum ki dkhot ka jaitbynriew lyngba ki lad pathai khubor, nga kwah kren shai kane ka khyllipmat ka long, namar ki sngi kiba nang don pdeng ka saw ka sien, ka jingïakhun ïa ki issue bapher bapher, ki ma la ïaid sharum shaneng. Namar ngi ju ïeng ha kano kano organization, kam shym bud ngi ïeng namar ka burom, hynrei ngi ïeng namar ban kren ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. La ju don ba ong, o ka KSU, kita ki seng bhalang ki shah pynïaid ha kata kata kynhun. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, ka KSU ryngkat bad ki seng bhalang ba don sna, ngi ïaid laitluid bad ngim ithuh ïa kino kino kiba pynthut ïa ki diat jong ngi. Bad lada kum kita kine ki jutang, ki khana ba shu jer, ki dang ïa kharoi kharoi nangne shakhmat, ka dang pynbitar ïa jingmut pyrkhat jong ngi. Lada dei mano mano ruh, ngi kren da kaba shai ka long, ngim banse bad ban leit na ïing ban pynshisha. Lada ym lah ban pynshisha, ka jubab ka sa poi ha kum kata ka ïa. Ngeit skhem lyngba kane ka sngi kaba mynta, ngan pynkynmaw bad ngan ïaid ban biang ïa kajuh. Tang shu mih u snem ba thymmai, ngan sa leit shaman ki shnong ki thaw ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep ban lum ïa la jong ki para ri para doh ba snam, ban kren ba ngi donkam bad ban sngew ba ngin mih tang kawei ka sur. Bad kata ka long ka sorkar India ka dei pyntreikam ïa ka ILP. Bad ha kajuh ka por, da lei lei ngin ym lah ban pdiang ïa kata Citizenship Amendment Act ba ka sorkar India ka la pynlong. Bad ka la long aiñ ha khmat jong ka India. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ka long, long aiñ ha khmat sorkar India, hynrei ngi bteng ban leh kino kino ki kam ki lah ban long beaiñ ha khmat sorkar India, hynrei ki long pat ki jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ai ba ki kam jong ngi ki nang bud ïa ki jingjia ba radbah jong une. Hynrei ba khatduh ka long, long kiba la khreh, la ngi hap ban ïaid na ki lhuh, ngi hap ban thom ïa ki khohruh khohram. Dei tang ki samla kiba skhem ka nongrim, khlem kyrtiang dien ïa ka jingshah woh kjat, khlem kyrtiang dien ïa ka jingshah beiñ bad shah khoh, hynrei ka thong ba khmat jong ngi ka long ngin ïeng rangbah triang ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei.